Sachisin pat ki para banget baro ai ku blay fi ka kerteng ga jong Jesus Christ. Pat nga ai ngu you blay ba sachisin pat ngila aban yo ya kene ka kabu ya ka ban shakri pat ya pi lingba ka ktin ka jong blay. Pat nga duai bo blay ha kene ka sngi onda kerkhu shisha ya ka jim ka jong fi lingba ka ktin ka jong. Pat swai ka banganya syo frangan ka kilamat aku aban kot di fi baro hal ki ye aku fi don tunginya snok ti bat nga ha ka jing duai pabo kodor ha ka kerteng ga jo khon jami Jesus Christ nga duai na ka benta ka ni ka por ba ka ni ka kinta aga ba nga yeng ang ni ablay jong aban kren ya ka ktin ka jomi bat nga duai ba ombangahi ban kren an ri mame komen simbo ko joblay men shim youth lead jonga ya ka jingmut jonga but men penlong ba ka tin ka ba im ka jomi kan mi no kum ka wa ka ba im ka ban pen khia ka ban pelat ya ki ba bon ki men sim ki ba kodor ki ba hagan ka sgi ki up dik dik ban yo snow ya ka tin ka ba im ka bam juk la ka jomi nga duai kan ka por nam te ki para banget ki jong ya ka balang ki bahala ki jong ki jaka ki jong ki ba ki yin ki jong ki don ni ka jia seng lang ka jong ki baraba ki wan che ki jia seng lang jong ki kim sim la klet ban wan ra ru ye ki jing ai ki jong ki se ka kam ka jome ka donu joki ka shlei da ka jing sngongu ye mi namar kata ka jing sumar ka jia da ka jimi ye ki ban namar kata ka jing pendap ka jome a blay la ki long ina tra ki ba rit ki jing ai ki ba ki wan ra nga da duai ablay ba menda kerkuno iki but nga da duai ru ai ablay jonga bakani ka jing ai ka jongki kan la banya shem na ka benta ka jing dawa baro haka jede bakatakan ka jing punya syafrang ka kam jo ka jelap ka gospel ka jome nga duai ka jing kerku ka jome haka jing im jong iwei pui baro baki eke baro ka bakile dalaki kti ka jongki kan don ka jing man ba but minam syak ko try bakani ka khlam ka bayat le don bor ha ka por min ski bat ka por min mit bakan la yo ka ban wan hajan jongki men sumari ki ko try ka bor ka jomi ban men penlong yu angel ka jing don kat jomi ban ya kat lembat ki ko try ban men long ka sti saudong ka jim juki ko try habaki mi shabar badabaki rung shapo kerkui laki yela upalang kerkui yela ka balang ko try batu kerkuru ingin ka kinta ken try na bang pan ni kini haka kerteng ka jung Jesus Christ unong suspa bo unong penembe ide jungi ken amen ngale kren bat fi ki por ki bala let no naga sam ka bakandai puwe ya ka ba nga angnut dik dik ya ka banya benta susu bat fi ya ki katu kat niken ki jing perkat ki bamayan ki bangisyam naga sam ka bakandai puwe bangin nyepteng biang bat nga banya kren hakan ka kilomat naga sam ka ba ki rustat ki kren syapang naga sam kum ka sam jong ka jingyada bat nga nget bah ka por ka ba kum kani aka ba ka jela jongi kari ke jongi bat ka proteksi tulop kaya lima juki por kiba adu kata-kata haga bangi i bagan ka khlam ka COVID-19 i kumbakan kalakin ja Henry biang ka pau bat i kumbakale don bor bat lese ka donut jongpi ka donut jongi karena pleng jo katakan ka jing snous ear kumungin le bala ka jingim ring ko ban pen pai ki kmat ka jongpin ka kmat ka sam ka bakandai puwe namar kumlong fi mentan kan ka sam ka kren shaphang ka jiada ka jongoblei ka kren shaphang ka jiada ka jongoblei bat kan ka sam ka bakandai puwe hakat kot ka ningkong kayu thu ingi hakan ka rukom batungan pule bian yen ka sam kum ka jingpen kan mau ingi wala da shisha kala banlong ken napleng jungi lala lendat in ka sam kala banlong ru badan penjungi la ju penlong in ka sam kum ka jing duai ka jongi ka jing duai step ka jing duai miet ka jongi kala banlong bangila ju
penon kam lani quote yigini ki quote Bible hagi jing duai jungi tongan puli akan negapor kum ka jing pen kan mau pat sejisin bat kini ki quote kebening kongkong uta ubasyong haka jaka beri jongu bahakli tame unyo yaine apo ka jingka jongu ba don bor baro uta ubasyong haka jaka beri jongu bahakli tame unyo yaine apo ka jingka jongu ba don bor baro kamen swa ngala kren yikini bangalong babu nong ruai sam akan ke sam ke bakandai huai ubala lesi banlong Moses lani ula banlong ru David yaki bangim da tip ba mano na kinikin kibalong kin nong tho jen ka sam wala kambun da shisha na kiniki ru start puli Bible ki kubur bo Moses ulong nong tho jen ka sam uni unong ruai sam hagan ka sam ka bakandai huai baro ka wei ubatai yo blay kam tame hagini ki art ligid khot ki bashakmat ko mangala ong kamen shwa bo blay ulong kajaka bari the secret place ublay ulong kajakari refuge taka kentien pareng but bo blay ulong kakut baskem the fortress. But hakani ka jinya hindi jongi ya ka sam ka bakandai fuai. Tunginya persyang ya kabanginya paikmat leninginya persyang ya kabanya peliu jingmut. Kei kani kajaka bari. Ya kabala keren hakani ka khot ka beningkong. The secret place of the Most High. Kani kei kani ka jaga kabari. Lesi haba pi puli yekani ka sam kala abandon haka jingmu jiburkat jongpi. Bahaka purtai lesi kan kala abandon da shisha kabakum kata ka jaga bari. Bada bi petru an ka sam pila ban snow tu bakabakum kata ka jing purkat kabakum katakin ka jing snow tu kadon haka jingmut jungni unong ruai sam haringa kwa ruban pentik na yefi bakene ka jaka bari kamsim keren satya ya kano ka jaka kabatikna lani ya kabangala bonong haka kentin nong way a geographical location walada kamsim kan setia kanu ke geographical location. Ten ringi snow tu pat bahkan ke sam ke bakandai puai. Kaya tu ingi ke kedau hangi ba ublay udon ya kajaka bari. Kalau ke snow tenat ban yo iya kata. Ublay udon ya kajaka bari. Bat kani kajaka bari. Kani kajaka haka ba mapi bat mga. Mapi bat mga. Ngila ban im haka jingsingan. Balada kalong haka da kurukam. Kabakum kanugin kata kajaka kabari kalong. Nama bangi ong kajaka bari. Ngila ya kaban batai ya dia kani kerukam baka jaka bari kani kajaka. Kabalong syapalat jong kataken kajing la jong kajing tip kajong ubril. Bantip angno baka don kata kajaka. Kadi kabala buri no na kajing yo i jong ulokulak nakajinyo i jong ubabon kajaka beri a secret place kadi kajaka kabangimtip setia hangno kadon kadi kajaka kabangim la bani iru dalaki khmat an unseen place
Namalada kalong bagari kejaka kebangila ban yoi, kari kejaka kebangila ban tip. Kam sa syu lene kam long syu kejaka bari. Kam sa syu lene kam long syu kejaka bari. Haka nong rim lene haka taken ka konteks jongan ni kasam. Ngatrai ka biang yang i baladaken ngi persyang ban keli kene ke jingkeli. Kai kene ke jaka ka bari. Hang noru bakadon kene ke jaka ka bari. Bat ngin persyang ia kaban kmi ayu baka jingtho. Lene ka ktin ke jong ublehi ka batai syapang kai ia kabala krenru haka ktin ka jong ublehi. Batunginya pai bat nga da kaba puli katu kani ki dikot Bible ki bangila ban syem haka ktin ka jong oblei kaba yetu ingi kai kani ka jaka beri bat habangan puli kini ki dikot Bible kumbanga ngala sayong kumbangaru ngala lingo lesi piru pila ya kaban snow lingo Namal baka jabi ang kajongi, kajing start kajongi, kamla su ya kaban sempang, kamla ban comprehend, ya ke kabaka ni kaktin ka jongoblay ka kren haka jadai bat kene kajakabari, akasam kabakat pra, haka dukot kabakat way, pisyami ni ki kintin ki bau David, Ukren Syapang kene kejaga kabari hakane ka rukom sam kat pra kadkhot kabakat wei ula penlong ya ka jingdom ka jakari jongu ula penlong ya ka jingdom ka jakari jongu ladangan sim keleng nakaktin nongwe ktin pareng ngisem bahake English kaongkum ni, he made darkness his secret place. He made darkness his secret place. Pila ban puli daladi ya kabakum gini keju ke kentin naka kitab kabaar ke jong Samuel unong itulu pa ba unong bisar kalenong kabaar puar kadkot kabakadar Hagba hantu lapen ibat la kedo biang yangi baka jingdom kalong kum ka yeng jan kabaker saudong ya ka jingim lane yau blehi kibriu habaki krench bang ka jingdom lada kadei mapi lane lada kadei manga Ngimla setia ia kaban punya sno ia ka jingdom bat ki eki babha namar ngimla ban yoi bakan don ke eki ke babha ke basingan hagbai dei bat ka jingdom bat bon sin now ka jingdom ha ka jingmo ju perkhat jugi ka yeng kalongkum ka simbol Jong kita ki ki bangi ya katakan kajing kelumar, kajing bom renti, kajing do jing kermen, kajing snow duka jong kemensim, kajing snow jinjar, kajing kiba ngelak benong kum ki om sao ki buan singi, kalong ru kum kadur jo kajing yap, kadur jong kita ki kiba penlong si sayangi bangim tipsu sanongin pai sakadiang ni sakamon bat kalong si sa kaba sisa habangi perkat kum tas pangka jingdum tenrei habangi pai hakaji ka ju koktin ka jongol blei ka jingdum amtang bakak kadon ya ka kubor ka baye deish pangki ki bom snotnat iki bangala jeren ka kilamat bat dang don syuru iki bangam sim la jerakan ka kilamat erengi iru bakadon haka ka jingmut ka basyai
Bat ka Bible ko, bau blay, open long, ya ka jingdom, ka jaka bari jongo. Hatu pila jukli ini ka jingkli. Hakanu ka ruka. Kalong sepalat jong katakan ka jingla jong iban snow tu. Nama kini ka kintin jingdom. Na ka kintin tunrai. Kabagani ka jingdom kalawan. Haka jing shisha kiran atli ki kintin tunrai. Root word. Jong kini ka jingdom kabangi yo. Haka ktin jongi. Lani darkness. Haka ktin paring. Haka ba kawai ni kini ki kintin. Ka kran syabang kata ka jing bomdon jong kano ka jing shai. Ka jing bomdon kano ka jing shai. Absence of light. But kalong take hakarukom kumbau blay uwan jingo ya kari Egypt. Hakapor kabau pa yu Moses ban dawanu Faro ban pelat no ki Israel. Ban hakaway nikin ki kalar liki klam ki bu blay upa Egypt. Kaway niki ki jingdom. Hakapapila ban Shem ka kitab Exodus kelenang basipau ka dekot ka arpway ka jingdom ka Bible kong bakinong Egypt kila ban teba. Ngampat laju ya Shem ya kabakum kata ka jim ka jonga ban ngam tip kumno syapang jongpi le si don na preng jongpi haka jingya indi jong ka jing im ka jongpi pidon haka bakum kata ka jinglong ka pisno ka jingdom ka berben ka jingdom ka pila bantubaya ka. Para preng jong ka bakum kata ka jingya hindi jong ka jing im ka jongpi. Pisngo ko mo blay don show haka bakum kata ka jingya siyam jong ka jim ka jongfi. Ka jingdum ka bala bantuba. Bat piyong hangno ublay udon. Den ring kwa ban pen kan mau biang ifian ka kilamat. Bakanikin kasam kabangaw puli kasam kat prakad kot katway. Langim siyang panglot siya pangkan. Kaya ikabaw niyo nung ruay sam Ukran. Haka jingyo ikabakan jaman sim jungu. Hanray ka jing shisha ka yengang ni. Bau blay open long. Ya ka jingdom ka jaka bari jungu. Kabamot. Kiba ijong utray, haka jingya shem jo ka jingim ka jongpi, kalaban long ken kiba dom kata-kata, kada do pila ban baya ka, pidon kamban tip ya kani. Bau blay udon hangta. Upol, haulum Areopagus. Hakalanong kabakat nyo kudkot, kaba arfnyo jong ka kitab kikam ki apostol. Woy ni ki kintin. Bau blay udon hangta langim yo iyo. Tenre wong larakin ni tareyo. Ngin yok ta ya utong anda puli ini kedekot Bible kenang bakan longken kaba mentoy nam ta jungi bat ngin persyang ya kaban relate lane ya kaban wanra ya keniken saka jinga day jong ka jinga inti jong ka jingim ka jongi ka kitab kikam ki apostol kelenong ba khatnyo kan khot ka bar funyo batangan puli na du khot ka bar fun riu kan khamba sika dayengi ula tharu na kawai kas nam yu kan jabun riu baro ya kaban song halor ka kendo baro habula pentik naik ki ayom balabu bat iki pot ki jaka song jongki ya kaban wat knang yau blay yo lesi kumno kinda yo tare nadin jongu bat shem yau la umlong jingai na way pa way nangi hangnu ka Bible. Ni siya mi ki kintin ki baken ka kintin jublay kong. Da siya melong ublay ubaburi yaladi.
Da shisha melong ublay, uba buri iladi. But kibi jong try, lera ka jingdom, kadegin ka jaka bari ka joblay, hagba hangta ublay udon, but nganong if you can compare ka kumno, ka jingyalin di jo ka jimjopi, kabalaban lokin ka dum sunya, palat ya ka sitang mir jong ka jim ka jongpi, hare ka Bible kong, lada pi tareyu, lada pi kotyu, lada pi wadyu, hagba kum kata kapor, pin shem yau. Ngan ong biang sisin laningan puli biang ini kan ka kitab ki kam ki apostol yo lesi kumnu kinda yo tare nadin jong u bat shemi u nama balai nama long jingai nangi. In the absence of light, haka jing bom don shu jong taka jing shai jong ka jing im ka jongi. Nama kita ki jing shem ki bela dukham sim kata-kata. Rekan mau bau blay udon hangta langim yu iu andre uyu i yangi namar hakabakum gada ga jingdom kaba tap e ga jimjungi u blay u tip shopang jongi bakani ga jingdom ka kren ia katakan ka jing kenria no jong u briu lene jengki brio na kino kin kijing bon kam jong ka jingim kawai pat ka kentin ya ka bangan sawan biang seni hadin kawai pat ka kentin tenrai syapangene ka jingdum ka kren syapang kata ka jingdum ka berben sngo kumba ke long kumju bat ke ka bangalakan bat fi. Dan rekening kei ke bangga kuat banken tu fi ki be i jong utrai. Kalau ke don kami banken mau bau blay udi blay uba sensyar ya ka jingdom. Unong itu lupa isa kalau nong besau pusan ke banyo wong utau ma u ya ka jingdom. Baru unong itu lupa Daniel hagel nong baar fuar uya tu ingi hang tu ba utip don ayu hagada ka jingdom. Utip don ayu hagada ka jingdom. Bar hagada ka sam ka bangala puli mene khat pra khat wei. Bala de filet ru ka kitab kisim ka ningkong lanong ba pra de khat ba khadar. Upen don kam ya ka jingdom kom ka jaka bari jongo. Anong bengsi sin ki bi jongo trai. Habangi krens pangka jingdum teng-tengi sngo kumbau blay don shu hangta. Hari pemban hakan nong rim jong kedikin kaktiin ke jong blay ngi sngo tu pleng. Blay shimi ka jingdum pendon kam ya ka. Nam taka jingtmu ka jongo. Kalau nge sngo tenat ya kaban kimi baban pej. Begini ki art liki kintin tenrai na kabangi yo ya kan kaktiin jingdum lane darkness kaktiin paring. La Shem hakan ikin ke kitab Deuteronomy beroar. Hakan ke kitab Deuteronomy hakal nong besau hakan khot kabakat way tongan puli akan nak benta jungin kapor. Bat pilayawan hajan. Bat pilayang ru hatrai utaulum. Ti utaulum ula ing de keding hadub neng dekat jingdum bat kilo o bat ka jingdum teliu. Pilawan hajan bat pilayang ru atrai utaulum. Ti utaulum ula ing de keding hadub neng dekat jingdum. Kata dikui ke kentin ke pisiam ru bela penuh gampang ni. Bat nang tadi bat kilo bat ka jingdum teliu. Bat kemlong ifi mana ke besdang. Kalau kiki ke besyayong, bat ke bangim lah ban sempang, haka jimu je perkat jungi ban perkat ba ublay un penlong ya ka jingdum ka jaka bari jongu. Dan mereka jingsi sahabat kalong bakata ka dikiki baka Bible kaya tu yangi. Uker saudong geladi deka jingdum badu up ya pi bat yanga bangin wadiu.
Kumbong weu briu jong ublay. Skip moen. Lesi kitu kiba shem yu. Kidai tang kita kiba sngout hu ba umdon syu batki. Bada bangabu e kata kentin ngamut kin bangaya tengku bat ke e kin kabangalaong hakaba meningkong. Nama bagidon kipor ngoi fi hakajingal ti jo kajim gujungi hakabangi sngo baka jingdum kala tursengi ni sngo kumbo blay umdon shu batngi bade hakaba kum kata kapor bahabake ni sngo kumbo blay umdon shu batngi bat haba ni wat yu deka denu jungi baro de hangta ni shem yu kalong hakajuk kurkom kumbo Elisha hadin bula jam silang yakawa Jordan ringkat bangunong ikai jungu Elijah bat haba u Elijah ula let no ada kemaju namarkin ke kali ya pom jung utrai kalawan bat kala rong no yu bat bau Elisha hadin bui iya kata ula kang ong ke kali ya pom ko pa jonga bat ke Bible gitu ula iru e ka baran di jung Elijah bakna hap nang tei arsut setubian pada bula shimmi kata kabaran di banuan pai. Kawai na kejingya kendo kabakrau jong kejingim kejong Elisha hakaba kum kata kapor hakaba kawa Jordan kaslay kadap miar kadaihi kawa Jordan. Komnongan kam sita sesilian. Meneting ngedon badu Elijah ngam kuslai namar ule eka kamba na kabenta jonga. Meneting ngedon badu Elijah ngam kuslai ki eki barok ki biang namar ulong usakri jong oblay ngahang ni simenta marway kumnungan le bat ka Bible ke itu hangta hakdu jong kawa Jordan bat nang tai na sesiliang Kidon ki briu ki bapet. Kidon ki kon jo kena itu lupa ki bapet. Unle kumno Elisha mentaken. Baka Bible ki itu. Bau Elisha ulak ang show play di kini ki kintien. Ulong hangno oblay jongu Elijah. Hangno oblay jongu Elijah. Haplen juga tak kapor kebus ngotu la kumbo blay shimla dan syu rengkat balu. Bat ke Bible gitu habula sempat yang tak wa Jordan hakar rukom kumbo Elijah ulale. Ke Bible kong de hangta u Elisha ula yoi bau blay udon rengkat lem balu. Ke Jordan ke kat arliang padu jam sa siliang. Bat kiba pet na siliang ru kiyo imenta bapleng ublay jong Elijah. Menta udon badu ublay Elisha. Menta uya rengkat lem badu Elisha. Bat emdan ka jingdum kabalaban kentur persya ya Elisha. Kan longkum tabat pibat nga kibi jang utrai. Aplen ka por ka bengis ko kumbu ublay dan syu. Anda ladangi kang sudah kadrujungi baro. Hang tahu beliun penpau. Pat pini ye kabor kajong. Naba ublay upenan kam ye ki jingdum jo ka jingim kajongi. Na kabenta ka jing temu kajong uhi. Uburi no eladi. Na ka jing i jo ka kmat kajong ubriu. Pipule ye kene kaju ka jingat hu syabangken ka jingdum kabalongum ka jakari ye ublay. Hak kitab Deuteronomy yang nong besan dekat baarfuar dekat ke baarfulai. Bat nginya puli bat nga tang ikini kilain kibidei nak kena sampat ke jung David kendai punyo ke dekat ke baar. Hak bahkan ke sam ke kendai punyo ke Bible kitu gong kilo o bat ke jingdum. Kilo o bat ke jingdum kilong saudong jongu. Kilo o bat ke jingdum kilong saudong jongu tungin da pai ban puli ya kata kesam ke bakendai punyo ke khot ke baar kilo o bat ka jingdum ki baro saudong yau bat dei aka bakum ke ni ke jinga lanti ke ki Israel ki mat ni Shem
haka kitab Exodus kelang ba arpo kot kat pradu arpwe bo blay u kot ru yo Moses. Syakata ka jaka haka bakil o bat ka jingdom ki baro saudong jo syakata ka jaka ong ka tin jong blay bo blay u kot ru yo Moses away from all the centers of human activities. Jangan no nakata baro ka jingbon kam ka bakin jobriu but ka Bible kitu bahabo Moses uyo snow ka jingkot ka jong blay ula let shauta ul o oberben but sikata ka jingdom ka berben tengin dia pai ban pulipat nga nakani ka kitab Exodus hakal nong ba arpo ka khot ka ba khat pra hadu ka khot ka ba arhuwe Exodus khat pra arpo nong sorry ka khot khat pra hadu ka khot ka ba arhuwe tenginya pet ke ga bangi i hakani kin ka jingja ka tin ka jong blay Shisha mensa du borno mamehi ba uni upad ba mamehi sorry nga kumpuli ka lanong ka ba da ka waypat arpo ka khat ka ba khat pradu arpwe utupad ba utupad ba baroti ulai i yekita ki perthat ba yekita ki leile ba yekita ka jingsawa katuroi but yo tau lum udah meet them ti habu tau pajba ula yui ula kenria no but ula yeng no na sejengai kila yo ongru au Moses tu kren mame hangi tingin snap rewat ai bo blay un kren hangi yo ngin yap teu Moses ula ong hau tau pajba wat shepting na mereka bantin ju if you blay ula wan but bakajin shepting u kan longa khmat jongpi ba pen le pop u tau pajba te ula yeng sejengai but Moses ula nang jan syata ka jingdom haka bo blay u ladon haka English Bible kong he went near to the thick darkness haka bo blay udon. Kanegerikin ka jingja ka baki Israel ki yo isisha. Bo blay halo jung lum sinai uwan hiar. Bada preng juga bakum kata kapor kumangala pulifi ni ka Bible. Baka jingdom take darkness ka baki Israel kila banyo i. But amtang bakila ban yoi Henry ke bapin ken yo yaki ke bapin shepting yaki namar dashisha de hangni bang yo iru baka khmat ka jongu blay lani baya ka khmat ka jongu blay laka no dolo o te Henry ngim la ban len la ki Israel kim la ban len pat ene ka jing shisha baki snow thu biang ye kata ka jing don ringkat ka jong blay ha kata ka jaka pat ka Bible ki thu bo Moses abula kiu syakani ka jing don ka jong blay ha ka jing ijo ki Israel ka jing dom ka berben ulo berben andai Moses urung seunul o berben bat ka jingdum ka berben bat hangta sau posngi bat sau pomid ula penlut ha ka jingdon ka joblay jangai ne ka jingbon kam juga ne ka jingim lesi kibapen wit you kibapen that you kiba penluat ya ka bormet ju namar ba kuma pi pulih ki lenong kiba syakmat jangan ke kitab Exodus kala deyo Moses ban syong na do min step hado banda kem yom ren ya ka ban bishari ki Israel tan anda ada bu Jethro tau kurim jongu yo i ni ka jingle baru snow tho kalong ka jingle ka bakla bo ai jimut yo Moses ke ka budi ban le Henry la kumnu ka de ka kam ka ba e ka ba khia hadu ka ban snap ya ka jing mudoi jong ki ba bon ba ban ai ka jing bishar hang ta
kita kalong sisa ka kam ka bakhia but hapreng jo ka ba minta ka por Moses uyo e ka jingkot jo blay ale Moses kiu shane but kumolo fi mentan aka jing i jong ki Israel kalong ka jingdom dan rei hakata ka jingdom ublay udon haka jingkiu ka baar ka jong Moses sika jingdon ka jong ublay kat kum ka kitab Exodus lai pusau arf kundai lu kat balai pusan ka Bible ki itu ba anda bu Moses uan hiarpat no lom jong ublay no lom Sinai baro ki Israel kentup ru iu Aaron men jong uling do jong ublay ka Bible kong kila shifting you Moses balai nama baka kmat ke jongu kala tensyanye ka kmat ke jongu Moses kala tensyanye banam dan mano belaslan ya kebanuan hajan jongu Moses but ka Bible ke itu yangi banda bau Moses usngau tu ke bala jabat kala don kami bahabu ya keren bat ki Israel banyak ku iki an ke jong blay bantap no ela ka durkmat da ka jan bat habu urong sa ka jingdon ke jong blay baka Bible ki itu weng no e kata ka perda naga kmat jong banyak keren ha kmat jong blay kibi i jong try kata kalong ki kin ke ba pala ha ka bangila ken ya ka ban shem ha ka jingdon rengkat ke jong blay wat la shisha ken ha saudong jongi i kum ka jingdum ka kere ka jim ke jongi re bangi nang ban wat you blay bat bangi sut ka jingdon ke jong blay pin shem ken ya ka jingkla jong ka jingim kibi jong try abang keren ya kena ke kubor ka jingdom kum ka jaka kabari jong blay ngamut pada ban ai jingmut yefi bapin ya syong ha ka jingdom lan ya ka jaka ka badum namar kum long fi men ublay upenan kam ya ka jingdom nam ta ka jingtmu ka jong ban buri no elidi na ka jing i ka jong briu ba briu unyo ban wad yo ban nganong ya ke ibang long mene la fi shem ba kidon ken kipor ki ba dum jo ka jim ga jong fi ki ba pis ngok mo blay ula buri no ila de na kita ken kijingan ti jong fi kata ken ki kapor ka fi don kampan kenyat ya la de banong try ngakwa ban shem ya me try ngakwa ban shem ya me ngakwa ya ka ban don bat me kibi jong try haka jingdon ka jong blay kandan ka jubab na ka bendakin ki jingdum jong ka jim ka jong fi baro kibi jong try ngong padifisi sin haba pishong haka jaka bari jong bakli tame kandan ka jing singanya ka jim fi compare ke ba ka purthai kala kanya ka ban ya lingba hanre ba pi wan shakani ka jaka bari jong blay ba pyong try ngawan hajan jome ublay udon hangta haki por baro ublay kor kuwi ka jim jong film ba ka shash kore ne ka tin ju insanang beteng sisu ene ka kubor haki por ki ban nang wan ken haringa kwa ban ai men sim fi ki ba e ki ba shong halaki ying ki ba don bat ki ba dap di ki jingkeli ka jim jong fi nama ki jingdom ki ba wan la ublay udang don em bat fi ngon da shisha ublay udon bat fi bala fi sngo ko ublay ula ino no fi han ka klimat ngan duai bo bleun pentik na bo simla ino fi tongan nya duai pat fi ka por pa ba ira jonga ngala kren ina ka kubor ban ngada duai na ka benta ki ba ngap ina ka kubon ka kilomat ki don aplen ka jiya lanti ku try ki ba kim tip bat kim sngo thu shu la merang don kat bat ki Pandri pembana pringga bakum kata kapor kumame pen pawi Shedrak Meshach Abednego laka jingdom ka kentur pat i kumbakan ngut no iki andre haprinjo kata kapor me pen paw ba me don batki pat ka perthei Babylon ka tib pemelong ublay bayim lada don na pringgi bahakan ni kapor
kis ngap in ka khubor kis ngo ablay baka jingdum ka telep yaki I can mad eka bor ka jomen ka kelamat I can snow thu ba me don bat ki hakum ka ka por jong ka jeng shem jong ka jim ka jong ki but penlong ki ko try de shisha bakin eat ban one shaka jeng seng lang juki bri ki jome namar hang ta ka don ken ka jing don ka bathiang ka jome ken pa bo ko do nginom nyo sting ka jeseng parloki namang snow thu ko try bahaka jinga wan lang ko try ngi penlong ka tavn kal ka ba me eat ban shong ka pring ki bri ki jome namar de hang ta ba me wan ban shem bat ki Israel ba de hang ta ru ba me wan ban shem ba lagi jong ki bri ki jome kerku ko try la ka balang ba di ki bri baro ki ba ngap bat shashkor en ka khubor han ka kliman ha ka kerteng ka jong Jesus Christ unong panem ba ka ba why no jong ne kin ka jen seng lang ka jin ka por to ka jing eat ba ka jong blay bo ka pa ka jing aye ka ba dab yang ka jong nong suspa jing Jesus Christ bo try dan ka jing slok ka ba tiang ka pentengen pencai bor ka jong blay mun sibukoi kanong lem bat ki ru khoj ki ru ngai chung trai hang ni bat kleng sla ka pothe menta bat junom shidi ki ba bom chukot amen but amen bleker khui fi baro